nakabenta ka state ka bait ka jongi ngi kum ka seng congress ngi sngo don hok don nong rim bangin wan hakmat mapi kinong pathai kubar baro bangin ay la ka jong ka press conference ban penken mau bat ban lek men les ngu haru ha ka juk kapor nakabenta ka jing IT bat ka jing la jong ka seng congress bakan ay ka jing shakri ka bakot ban ay ka jing shakri ka ba shisha ka ba teli ka ba nela nakabenta kinong song snong jong ka ni ka jilla ka ba it ka jongi pinumla banlen baya ka jilla ka ba it ka jongi lamda badai balam khmat hi da ka seng congress lamba kikti ki basbun jong ka late Indira Gandhi ji lese kane ka jilla ka jongi kam numla ban urlom kay baka seng congress kalale hakini gi san posnem jan life on rails nem naki san posnem jong ka jinglong jingman jong ka jilla ka jongi ka seng congress hi dalade kalalam khmat ha ki sarkar ki bapher ki ai kita ki kam ki babha ki ba ka seng congress kalale nang ta ka jilla ka ba e ki jongi ngilawan lam ye ki schemes ki bapher ban betin lenti ya phi ki nong song snong ban ai phi ya kalan ban ai phi ya ka kabuk sia baphin keu ha ki jing im ki jong phi la ya ki nong rep ne la ya ki khna ule ila ya kita ki nong ba ki nong ba ki ba he jong ki institutions ki bapher ngilawan ra ya ka nehu ngilawan ra ya ka negrims ngilawan ra ya ka NEC ngilawan ra shibon kum kita ki judge institutions ki balaya rap ya phi baphin keu parum pare kum ka nong ba pat kum ki nong song snong ngilaya phi ru ya ki subdivisions ki banla banwan lam ya kata ka senshar khadar kham jan na phi nang ba phinum hap ba phin yat ka lenti ka bajrong tang ban ya kendo yu BDO tang ban ya kendo ya ki magistrates ki bapher ngilala ru ban penhe penyar ya ka jing wan lam jong ki ne ki yeng shari ki bapher shibon ki kam ki lale bad ya ki ne baro ngi kum ka seng congress ngi des ngau tenat shibon banwan lam hakmat epi ya kata ko hok pajongi ba ngin ai epi ya ka ne ka jing pen mau ya ki kam ki babha ka ba ka seng galale lamba kini ki snem ki belaya kalong ka bas ngosi bahap deng ga jing len shop jong ni khlam bon ki long yeng piladok pilashim karam ka sha ka babon ban pen em ye ki ba e ki bathon ki jong pi ki balat poi so ki chaka sumar ki bapher tingang ong kum ni wat khuslai ka seng congress kadang ya lamba kalenti jong ka jing sha len shop hakini ki snem khandit kilabon giding penkyang kibla penthut yingi hakata ka jing thrang ka jongi bangin shakri hok ya phi kinong snong ka election ar kulai kalatit jing thang benta ban nge ka seng congress kan sawan lam ya ka manifesto ka ban pek penya lut ya kita ki jing sa teng jong ki kam ki babon ka jing kenram ha ka MHIS ka bla pendik phi shibon ngilayo iru baki lenti singken klam don shu ki basna ngiyo I kam don shu ka wairu ka road project ka banla ban beteng ya ka kam babha bala sedang ka seng ka jongi ngitep baka kam yo ka jing yo kam yo jam jong ki khon ki khti ki jongi ru kala pendek shibon ngilale shibon ki kam ki baya day bat ka self employment lane ka jing island da ka bayarap yiki khon samla jongi ki bam don kam don jam rengi ngi ong yifi yakini baro ngin bo hakmat jongi ha kata ka manifesto ka bangin sa ai shafi kinong song snong ki ba e ki jongi yai shania ya ka seng congress